ka jingelet ban pej perman ya ka khoj ka suba ha ka snong ka thau ka dorbar snong lat khra haringkat ka jingas nok ti lang ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB ha ka khandai tere gunai lor arja arpusan kila let ban jurep ya dukan di marbam ki badan halat khra Hakani kesngi layadan langru daki rangba snong kalat khra bakentup yoba PS nong kenri baruba TD merbo nalor uba wanshan bor karkarang Senior Environmental Engineer ka MSPCB nalor kiwe. Haga jeng le jurep ka belas sedang na yo shlong ter salat khra main road lalap bakarukom pentu ya ka jabo daki babon kidukan bam ka long ka bambyang satya haka babon na pedang jengki kim don ya ki effluent treatment plan ETP bat ban lap ru ya ka jingbam don ya ka certificate of consent na ka MSPCB Habakran sigilat pathai khobor na kalyang kirang ba snong kalat khra bakentup yoba PS nong kenri baruba TD merbo kila ong ban na kalyang ka dorbar snong kala kentu ya kidukan makin penbiang ya ki ETP khanang bakanwan ra ya ka khoj ka suba haka mai maryang हम लोग आज से 6-7 साल पहले एक बार गया वहाँ पे तो ऑफिस में बोला जो चाय दुकान का ज़रूरत नहीं होता है हम खुद से गया था ऑफिस में ETP वो जो हाँ वो फिल्टर वाला वो सब एक साथ जमा में है ये बोलगा हमारा इनका सब एक ही नाला है ना तो एक ही नाला से सबका निकलता है दिखाएगा ये नीचे से निकला ही नहीं आता ऊपर से नीचे करके वो डायरेक्ट नीचे में जाता है अप्लाई तो किया लाइसेंस भी हुआ है क्या ETP ये पहले कलर जमा वाला है इधर में है लास्ट ईयर जमा करके आया उसका भी नहीं मिला अभी तक लास्ट ईयर मई महीने में क्या हुआ है बाद में रजिस्ट्री करना है ये फाइट कितने में होती है जाने सकेगा कोई लड़का उनमें से अच्छा जानते हैं ETP कहाँ है? नीचे में कौन
तो आप लोग बातचीत करो मालिक ना अभी घर में है हम लोग दरबार से है और ये पुलिस बोर्ड पेट्रोल बोर्ड से है। हाँ जी दिखाओ क्या डॉक्यूमेंट्स है क्या नहीं है। हाँ साफ सफाई अभी तो करते रहते हैं हम लोग धुलाई करते रहता है आज 2-3 दिन हो गया लेकिन पेंडिंग तो सफाई तो है लेकिन जगह ये सफाई का जगह घर में लगे वो होटल में देता है वो स्वीटी होटल है ना वो हमें देता है ये स्वीटी होटल आगे में हाँ। और ये बनाने के लिए किचन है उधर में बड़ौदा बैंक है ना वहाँ में किचन है State Pollution Control Board. Pollution. देखो मतलब ऑनलाइन पर फोकस किया गया कोई भी शादी वाला करने के लिए तैयारी नहीं हमने जब लोग बना हुआ था Today I came from here. ये बोलगा पहले जब लोग पहले भी बना हुआ था इसमें बनमो इधर तो बना ऑनलाइन Welcome. CTO नहीं है Today you enter na. ये CTO विलायत नहीं है CTO यह तो पहले का रसीद है हाँ ऑनलाइन है लेकिन कोई भी साइबर वाला करने के लिए तैयार ही नहीं है अब तो हम की बनवाना ऑफिस हम की बनवाना ऑफिस ये हम लोग पहले जो बना हुआ था लेकिन हम लोग को कुछ किया ना क्या चीज़ का बोला नहीं ये हम लोग पहले हम लोग बना हुआ था रिन्यू नहीं हुआ मैंने बोला ऑनलाइन तो ऑनलाइन किया तो कोई भी साइबर वाला तो तैयार ही नहीं होगा विषय लेकिन सर ये तो एकदम लेवल में है तो कैसे बनाएंगे Ki kani kani ka ba ngila yasim da karai apo ka executive committee nomor ba ngipet ba om tangi kam snong ki bang yapet mo ha ki babun ki liang ri ya ka khu ka suba jo kami mariang ni ni smokialan ti ha ka banang kong ni la pha da ka city cha I rangba officer jo ka Meghalaya State Pollution Control Board ba wan sang kartang juru sai kong mukim I badeng hapo ka food safety te ngilayo ya ka response na ba wansan hakaba I mairang kat bat ki officer jung I kile wan chani ban ya
banyak pek kehidupan bam hapo kasnong lam kra menen kasngi ka pratarik u September ngile ya kadong rumori berkoi tem tak kasngi pat ngi ya hapo ka dong minggu ti ni syamba ki don kehidupan ki ba ladon ki balbut ki kendon balabu kasnong ba kunjuru na kasti pollution control board nri ki dang bun pat ki ba empat biang ha kita kiliang ti kenang ba kan long ka jing sngai nong bam ki dong di ki ba bam ki dukan ba pe kum ta na ka leng kasnong ni sim ya kan kalat ya kan linti ban pet ba ka mai mariang du ka di bang khuj ka koi ka kia ki biu ka leng ko ba kong santam pi hadin bang ilaya simti kum kinong penyat snong na du sedang bazar atua abangi isu ya ki NOC ki dukan bam ni kawin ki kendon ka ba kong santam ka long ba ki di bandon ya ka effluent treatment plant ka ETP ti hadin kata ti tiba ya yo NOC nangi kibu di kita dari haswa jong katapan kam simla don kum kata UAR ki don ripun kim don ti kum tangin matsi bangi habi ya ilang rekat bat ki bor jong ka sarkar ban pen ba kinir ki di ban bu no ya ki ETP knang ba kan long ka jing ku ka jing suba ya ka ko kia ki nong bam ka ban kong ka ba ari ka memori na kalian ka bor snong ngin saya kliu jing mo ba bat I ba onsan khartang lagi nya bu por kumno lagi katno klang ba kini ki ki bam don ki ETP ki babu dukan bam kin haban bu no kat bangi la dep check hi manin ya ka dong lumauri berkoi te menta kasi la check ya ka dong min road te ki ba ngi la ya hi ya kini ki ETP hi ki ba bu hi ka long no tang 10% don ki babu berkoi jadi ki ba la syukur be sana la te tak ada mengi nak liang jong ka snong ngi sukhia ni penpa ka jing sukhia ka musim ba ki ki wa ki nala ki dap ki sma tak ada ngi sim ni ka senjam ta nak liang jong ka snong tak ada ngi la es tak dia tre sistem nak liang jong ka pollution board apa ki jing alam jong I sa kharang sa wanshan kharang bagi la kloi mat I officer jeng ki la kloi ka ban ya snok ti lang ban ngi ban ya trai lang kan ka kam te kan ka jing sim hang ni ka senjam mai sim kan ka long kum ka kenja awareness ya ki trai dukan baru khoi nang ba bon hi man ong ki na ki trai dukan kim tip kai kata ka bakin haban register ba ka pollution board kata ka ki concern of operation and establishment ya ki ni ki dukan nama baki dukan bam hi barokoi ki de ban yo ya ka registration na ki na po pollution board te ni penpau ka jing songo ko bakrau na liang jong ka pollution board ro balai sim khiai ka ni te kani kalai rap sibun ban ai jing tip ya kini ki try dukan ba ki kin nani khmat kin stang no ya ka ban lek ban register nam ta ka concern of establishment and operation of store jong ki store dan kalian jongi kisnong nuk kala yarap sibun mengi layo ban rung man kidukan mengi yopet ya ka jinglong jing man kidukan te na kalian jongi ya ka jing ta ka jing sim ya kita kisenjam ke ban saya sim te na ka jing syah na kalian jong ka snong jongi te tang katkum kani ka solid waste management ka ba na kalian juga district council ka ai bor ngi ngila ban chuai kita kinja fine te hendai hakabiade bat nakalian jong ka state kepada ni kalian jong government tengin pasat ya kan ni ka bor hakalian jong ka state Meghalaya State Pollution Control Board ma ka dei ka ini ki bakham don bor ban le ka ki barkhoi nakaliang ba wanshan bor kharkrang ula ong ka jing punlong ya ka jing jurep ka long ban pet perman ya ka jing le khoj le suba ki dukan marbam khnang bakanam kta ya ka koj ka khia ki babam nalor kata ula kentu ru ya ki wei ki darbas nong bakin ai ka jingas nok ti lang bat ban penlong yakum ka ne ka jing jurep ba kani ka sen ka beningkong ka sen jam ba ka darbas nong ba ifa ba kala kene ka kti sa ka office company da Meghalaya State Pollution Control Board ha ka bi dei ban ya nakanur kom ngi pet perman kini ki jaka ki ba dia jembam ki ba shed jing shed lagi di three joints ani polai khra ke te kajing temu hari ma phat tu sti hapor ngi kren bre ba theory boy bre ba kajing temu golong ba ki ru ki kwa ban so tho ba kani kar kom penia ya ka office ngi ha ka bi dei bikini ki restaurant jaka ki ba
dia bam ki ba shet marbam nam ta ki pajba kan haga menin ka singi ngi la long ji kendo bang la sang ya do se fa brigade but kawi ko ba ong ba nam na kalian ke jong ka dorbar snong sim ya kini ka kabu bang ai play ki nomor ba kani kalong ke iki ke ba ngi na kalian office ngina juga barabor ba kandan ka jing ya trailang padeng ki dorbar snong pat ki tanat rikam di office ha ka bi dei ka koi ka suba ning kong ya ka jakabam pada ka dulu ke rule ya ki rokompen tu di jakria la ni rokom te perman ki jakria ki bami di jakaba iban di bani ba kawai kalong ba jekoi ju suba ju ka snong ka thau pada ka ju ka poru kalong de ka jing singan namta ki pajba bon ban bam tu jakak te ngatrai na kalen pi plasaki bagi don ki jakabam ki ba tu ki ba ngatrai kan bu jingkli dan ikat benar tetian ki beri ki beri ni ki tu jakak te kani kalong tang bangin ong bangin rokti no you know re ka sulong hi namta ka jing ki la di hi namta ka jing ko jing suba ba ka jing ka jikhia te kawai pat na kaleng ga office ng pollution control board man ki por hi ngla ju pumi lamba ki pathai khubor ba kino ki mo ban seng ki kinda business la ki hotel la ki restaurant la ki jakabam fast food ba ki di banyo kata ka permission ka ba laban set hi de ka an hi under the water act but ka air act in te halor kani kalalong ji kentu man ka por re so thu hi ba kanong ba jungi ka he plus ngidon breru ka jing penya shnong jungi bre ka ba compare na ki jala di India aga ba ki dorbar shnong ki don la ka jong ka ikhtiar de kani bre kalong ka ka ba na klen jungi sutanat ben priang ba ka don ka jing trilang ka jing stu jing mot aga be dei bat ka rukom penya shnong bat ka rukom penya jungi bre aga be dei bre bat ki an ki kanun bre ke ba te ya ka bat jungi itu kibala yo ladi belawan sepok office ini ban apply kita ke permission ba kumbala bo hi ka kita ka ki an mo ye kitu ngin lap ba ki tibiak la bandon dia soi ke jing duna ngi tai ndi tamba kim lap ya ba bandon kata ke jing penkeng ribon ni kini bre ki dei ki bam simdon kata ke jing bet office ini te habakut bre ni krem ba ki ngi ngim tip ba bandon kum kata ni haple ni habbo kata ka ban ko je ko shop kan tu chanala te kalong ki ka ba ka pamla ban priang namar ba tim pareng mo ignorance of law is not an excuse namar ban kleng office ni namar tai bor namar ki kren bon sen la ju persang ban kuntu yiki pajba ki branding thmu ba in sing ni ki mo ki kamai ki kam kamai nam tai la di re ngim khangi kata de ka ju ko por ni ban su thu pre ki don ki rukom ki don ki procedure ki don ki ain pre ki batte pe kita ke hoi kat kum ka yu menta ngi lembaga ni ka jing ya ka snong ne ngi la sim ye ki jing punya di dukan manuba dei ba punya dukan nalu contact number de kan sedon bre ka jing issue bre ka notice in mang hab alat ki ba kin wan ba kin apply de bala ban penbiang bre ki kendon bre kat kum ka jing sya bre jong ka an bre ta ka mot in hab ai jing pe ki tamba shopping dai jing bit ka an hi ka ladon hi ka ba ka pasi ka manut neglai hi ba insya dan kuna kata ka song ha ka ngimla banong ba ka don bit sar ka song ha ka bor jong ka tu ka dukan dan ki ba investment kalong kat no halor ke investment ka tu pre kan sa wan pre ka jing dan kuna ta nginang ya in persang man pendap man ta sini pelai kra ngimdap ngin hab continue bang lasai te ndala dap ka tu pre na kaleng jungi pre kan sadon pre kata ka jing pentip ti ngamtip dari ya bet daga dorbar snong pre bang pen lembaga dorbar snong makan ai yaki kata ka jing petip pajba bakin bu ta kapur nomor bakani sinjam kasim kia ka dorbar snong te ngin haburam hi kata ka yujoki te nomor ngin depni bre biate ngia ya ringkat bre baki bre ru kan wan bre kata ka jing ya suthu jingmon ke jing singai bre le ki bre bakin senya ini ne sim ngendu kani ka kapur bangan kentu iki dorbar snong habangia kren nam ta ka jing khu jing suba jong ka sor shlong jungi baki kapsor tonginya sim yakni kan uksa bele ka basno laitra kin wani kendua ini dan kin pak sti singi minyak banyak penbet pada binginya sedang shwa da kini ki jaka ba dia bam ki basyat bam nam ta ki pajba ki ba penon kami gitu
Memang kan habron ni geding stang hei nak liang jungi ni kloi minta ngiap stang nak liang pi nang ba kamnung don ganu pada kecing sutu bakla ni jung kedu kti ba ki kenap sarkar ba ki le don buat klem penjok kti ni hai dor basnong haba ni la ai kata ka jung ketu dengan kermen ba pinya sim ya gini ka bentar ka jung pi nang ba kan kasin jam ni temu ba kan don ni ka jung ko jung subai ka kapsor ai ka sor ba kapsor ni kan poi sa ka thong Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam, dunaki eki batte ye kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya